Nga to ruh wan na, ong nga chong mei. Nga wan ne lep lep sula. Nga la kwah her chong pho nga mi bam khon. La pynlong phi na wa. Phi ïoh wit shane. Te nga ong lai te nga dei man da ka bor te. Te sa kong ka ro sih salon da khon. Te pesnau sih tynjar ka ka bei ka bei ko. Te poi put haduh u kulmar khlek ka pynïaid mai. Katto te sih tom tynjar kam u leh katto. Wa yang ka la em ro ong lai khih lai khan. Em le thok dawa da pynjai te ba. Thok hei. Be cha, cho tu la, cho tu la. Cha cha ke. Kat du em kat du teba tu cham di ai le teba kat du cham kat du teba. Da tu teba wi bam kat. Te drop slem mo man mo dam. Slem re na ini nen ti ya huan. Thok dawai le thok ba eka. Te poi sha doktor. Tang ko kane ka bro em ka jut re. Ka bakla iti jingmut jingpyrkhat ko ne. Ko masi le dui ba em ka dai ong. Dep ong dai te mi yam se to bo jok san jok pat jok sle de nong. To masi phi le dai phi ong. Oh masi le dai se. Tap sap le te. Te ste ni ka chitom na ong ïoh kam ni se. Ti mor ka u. Be chai ne. Tri le ong ta yu than krip pathi ne hoi ke re. Tu kum hoi be ta a ka si a. Te la nga hi ko te. Oh, sa bot kaman bro. Khat ni si ya ba ka. Kam ni. Tang nang chait ko ka be ka yung hi sem. Te la sop. Nang chait ka re kam ni. Tim chait an da khi li khan la ïoh da re nang. Pei yang mo em dumai te pei. Em dumai te ni da yang em dumai te. Duni sudek ka. To wat. Ya besar ka pet de bai. Chim la thok dawai biar to kom. Thok bai, oi phi chi la cha doktor, pha cha ka pengam ka ka tukut. Kam ka senduk ka bru tu pengam sepo. Te cha ka ang tu ka bru em putut re. Jingmut jingpyrkhat re. Tene da oi phi. Pedai tu mesti di bha ong penchat em se. Kani ma di ko kemen sa bha ite. Te kam sa. Thang tu ma phi nong. Kemen sia sam te. Nga jo personal share ka, i jo i ria jo ya ro ira. Do i kemen ba ka ru nga, em ka te ka khon. Ka khon he o te ka nong. Pertu na ya cha na. Apa pertu na ai ka. Tat sang ka ru ka be ka ni ka pertu. Ya cha na hon. Ka pertu ka sang suk he. Ta nu rimet yu tong than yung le or ne ne. Te rap yang kedua te. Mana chait jong ni na de bun ka be than ngarap yu por sabri bai. An de. Ba ko be hoi ka na sna. Kam te hoi le ka ba na hoi ko. Moi ka bru eh. Mi de hoi sa ka bru ka ba de. Ka nok de kemen nong. An hak ka bru de. Pai ka dep just tu than ni khan kai. Oh, tu than. Rum ko. Kam ni be su kan de. Kam ni be kan de. Te yu than ti tiar jo kan te kena khian. Kemen semen semen khai semen men. Nga mut mut bi u sa si man de yo kan te ka khai ko nga la. Khai yam yo nga la. Man man ngam. Nga ye ro hin te. Oh ye ma. Nga de lai tar ngi bo mut jo telot din su ye. Di mana jok ko di yo. Hem. Het to to sta chram. Oh, teka. Man bru stom hok ko pyrkhat. Ih, man bru na kam ni na. Eh, ma. Ha, ha, ya. Kho tu ma tu di de rau tu. Nga da jok ru kam noi. Man dih biri step tu dei. Ïa man jok dih biri. Ïa ro pa ngam. Wa ïa ra he se lon. Ham te ne duma phi nga kre la man san de. Ato khublei shibun wa wan kam lai pait ei mission phi nga. Te i cham man kam. Map pait map bha ko phi. Jok mission cham. Ïa san kam te he. Te sulan te mo. Dei o, kata ka bru. Ches, tu bru pha te do kanai. Har bi, ai. Ai, ai. Nai. Tori, tori phi noi. Sa cha sang. Ai. Katu em ka kunti kano mai nai. Jan ai do tba, jan di kat do jan do tba. Sa cha hok ka be cha. Ni na tu do rau re, do rau re hok stom pinga. Bo style la to di, abe di di tu ma han pinga. Ïa khie wan wan poi shane. Nga to ruh wan na, ong ïa chong mei. Nga wan ne lai pynlong sula. Nga la kwah her chong pho nga mi bam khon. La pynlong phi na mo. Phi ïoh wit shane. Le bam bam le, ter batai mei. Sa le pynlong sula. Te la na mo.